khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Sordar jong ka shnong Kharang, u Bah L Nongpluh, ha ka 22 tarik u bnai Naitung 2021, u la kynnoh ba ki katto katne ngut ki nongshong shnong kiba pyrshah ban tei ïa ka Eklavya Model Residential School hapoh u pud u sam jong ka shnong ki dei tang ki riew pyrshah ïa ka shnong ka thaw. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Nongpluh u la ïathuh ba ka dorbar shnong ka la shong dorbar haduh lai sien kynthih ha shuwa ban shim ïa ka rai na ka bynta ban ai ïa ka jaka sha ka sorkar ban pynïeng ïa kane ka skul kaban long ka jingmyntoi ïa ki khun ki kti jong ki nongshong shnong ka shnong Kharang bad ïa ki shnong kiba marjan. Shuh shuh u la ong ruh ba ka dorbar shnong kan ym ailad ïano ïano ruh ban leh politics halor kane ka kam kaba lah ban pynduhnong ïa ka shnong ha ka liang ka roi ka par bad khamtam eh ha ka pule ka puthi. Ngi na ka liang ka shnong Kharang ngi pynpaw ïa ka jingkyndit kaba jur ïa ka jingmih khubor hynnin ka sngi ha ki lad pathai khubor da ki katto katne ki nongpyrshah ïa ka rai dorbar haba dei ba ka jaka kaban ai ïa kane ka skul ka EMRS. Namar ka jingdon jong ki nongshong shnong baroh ki don kumba 3000 ei ei. Hynrei kiba pyrshah ki don tang kumba 200 ei ei. Te na ka liang jong ka komiti jong ka shnong Kharang ngi la ïoh lum bun sien ban ïakren haba dei ba kane ka phang. Ba ngi la ïoh ruh ban ïatai ïathir lai sien ha ka dorbar, kata ha ka 6 tarik bnai ba 3 2019, 12 tarik bnai ba 8 2019 bad ha ka 27 tarik bnai ba 9 2019. Ha kane ka dorbar, jan baroh ki paidbah nongshong shnong kiba shu wan ha ka dorbar ki la ïarai ïa kaban ai ïa kane ka jaka, lait tang ki katto katne. Namar ha ka synshar shnong ka don hi ki ar liang. Hynrei ngi la shim ïa ka rai jong ba bun namar ki pynpaw ki jingmynjur ba ki kloi ban ai ïa kane ka jaka ban shna ïa kane ka skul. Te na ka liang ka shnong ngi pynpaw ïa ka jingsngewdiaw ïa ka jingshah ïalam bakla jong ki katto katne. Haba ïadei bad kane ka jaka ban ai ïa ban shna ïa ka skul EMRS. Te na ka liang ka shnong ha ka jingshisha ngi dei ban sngewnguh ïa ka sorkar namar ba ki la jied ïa ka jaka jong ngi ban ai ban shna ïa ka skul, ïa kane ka skul. Hynrei ngi sngewdiaw namar ba ki don katto katne pat ki nongshong shnong kiba pyrshah ïa kane. Namar ba na ka liang jong ka shnong ngi sngewthuh, kiba kyrshan ki sngewthuh ba ka jingdon jong kane ka skul ka wanrah shibun ki jingmyntoi. Bad kumjuh ruh ym tang ïa ngi hynrei ïa ka pateng ban sa wan. Te na ka liang jong ngi ki paidbah ba kyrshan ki pynrem jur ïa ka jingpyrshah jong ki katto katne kiba pyni ba ïa lade kim kwah bad ïa kiwei ruh kim shah. Hynrei na ka liang jong ki ba bun kiba kwah ïa kane ka skul, ki ruh ki don hok ban ai ïa kane ka jaka ban shna ïa ka skul. Namar ki ruh ki dei ki nongshong shnong bad kane ka lum ka jaka kaban ai ruh ka dei jong ka shnong. Te na ka liang jong ngi ngi pynrem jur ruh ïa ka jingthad ha ki lad pathai khubor da kine ki ruh pyrshah shnong. Namar ba ïa kane ka kam ha ka jingshisha ngi lah ban pynbeit tang ha shnong. Hynrei ki pynmih pynban ha ki lad pathai khubor. Te last not the least, na ka liang jong ngi ka shnong ngi pynrem jur ïa ka jingshim jong ki katto katne ban pynrung ïa ka politics ha ka kam shnong. Na kata ka daw ngi ka shnong ngim kwah ba ka politics kan rung ha shnong. Na bynta ka development jong ngi ngim don politics. Na ka liang jong ngi ka shnong haba dei ba ka jingthmu jong u MLA ban rah noh lada ngim lah ïa pynbeit, hynrei ïa kata kumba nga la shu ban biang ka long mynne ngi la shim da ka rai ka dorbar kiba bun. Bad na ka liang jong ki paidbah kiba bun kiba ai ki kwah ba kane ka skul kan don beit ha shnong jong ngi kumba ngi la ïa rai. Haba dei ba ka jaka ha ka jingshisha ngi la ïa dep rai nyngkong ha ka dorbar step ha ka 6 tarik u bnai ba 3 2019, ngi la ïa ai ban ha ka hajan jong ka surok. Hynrei na ka daw jong ka jingpyrshah jong ki katto katne, namar ba kane ka jaka ka long kaba long rep, jan, 100% kaba long rep, 100 na 100. Kumta haba ngi pyrkhat sani ba na ka liang jong ka komiti ruh ka i ba hooid kane ka jaka ka long sha ba rep, kumta ngi la pynkynriah noh sha kawei ka jaka. Bad ha kane ka jaka kumba shu ban biang ha katu ka 29 tarik bnai ba 7 2019, jan baroh ki nongshong shnong ki la ïa mynjur bad ki la ïehun ïa kane ka jaka namar ba ka jaka kaba bun ka long maw. Hynrei tang khyndiat de kaba long rep. 15 akar na ka jaka kumba la pan ban shna skul, kumba 11 shiteng akar ei ei ka dei ka jaka bym long rep, hynrei tang 3 akar shiteng ka dei ba long rep. Na ka liang jong ngi ka shnong ngi don ka jingsuba kaba jur ba ka don ka jingpynrung ïa ka politics haba dei ka development hapoh ka shnong jong ngi. Te da lei lei sa shisien nga ong ba ngin noh ailad ïa kine ba kin rung ka politics hapoh ka shnong ka jong ngi. Hooid, nga la kren shai naduh mynne, ngam dei ba leh donbor, hynrei ngi la ïa rai da ka dorbar, lai sien ngi la ïa long ka dorbar. Ha ka jingdon briew hapoh shnong Kharang ka don kumba 3000 ei ei. Hynrei ki long kumta, nga antad 200 ei ei pat ki ïa mih mynnin ban pyrshah. Kum uwei na ki dkhot jong ka shnong hapoh ka Executive Committee, kumba bynrap ïa kaei kaba la kren ïa u Sordar shakhmat. Ha ka jingïadei bad ka jingpyrshah ïa kane ka mynta ngi lap beit, ngi sakhi ba ka dei beit ka jingwan pynthame na no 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 ka bor kaba ym dei shu tang napoh ka shnong. Ba kumba ong u Sordar ngi pynrem jur ïa kata. Bad kaei kaba pynlyngngoh bha ka dei ba don arngut ki dkhot mynta kiba long ki nongïalam ha khmat ïa jong kane ka liang ba pyrshah ba mih mynnin hapoh ka YouTube channel jong kine ki news kiba ngi la ïa sakhi. Kita ki arngut ki dei kiba don lang bad ngi ha ka miet kaba ngi ïa kren ban wanrah ïa kane ka skul hapoh ka shnong. Ha ka dorbar kaba long pat ha ka sngi kaba bud, kata ka dei ka 4 tarik jong bnai ba 3, dei secretary, jong 2019. Kine ki don lang ha kata ka dorbar bad ki la dei mynjur lang. Hynrei kaba lyngngoh pat bad kaba sngewsih pat ban ong mynta ba tip na kaei ka daw, na ka jingpynthame nangno ki ïoh, kine mynta ki la kylla long pynban ki nongïalam jong kato ka liang kaba pyrshah ïa ka jingwanrah ïa kane ka skul hapoh ka shnong jong ngi. Te ngi buh ka jingkyrpad ïa ki keiñ ba namar ki ma ki ki dei ki arngut kiba don lang bad ngi ha kata ka por ban leit ïa pan ïa kane ka skul, mynta ki la kylla long pynban ki nongïalam ïa ka liang ba pyrshah ïa kane ka skul ka jong ngi. Frankly speaking, ha ka jingshah kine ki arngut ki don hi bad ka party kaba wanrah ïa kane ka skul. Ym dei ba ki don na kawei ka party, hynrei ki don na ka party kajuh hi ha kata ka por, hynrei mynta te ngim tip shuh. Namar ka party ka lah ban change mo na ka por sha ka por. Hynrei ha kata ka por ki don ha kajuh hi ka party kaba wanrah ïa kane ka skul. Shi kyntien lehse na bynta kito ki para shnong ki para thaw kiba mih shakhmat. Ym dei tang hapoh ka shnong hynrei ngi la sakhi na ha kine ki sngi ki la mih shakhmat lyngba ki lad pathai khubor ïa ka jingpyrshah jong ki ïa ka jingbuh ïa kane ka skul. Hynrei ngi don ban ong ba kane ka skul kam dei tang na bynta ka jong ngi shimet, ne bynta jong uwei u ar, hynrei jong baroh lang, jong ka shnong ka thaw bad jong ka raid ka muluk hi ruh. Te ngi buh ka jingkyrpad bad ka jingkyntu ïa ki ba kin pyrkhat sani biang sa shisien. Namar ka por kam pat dier, lehse ka sorkar dang ailad ïa katto katne sngi ba ngin ïa pyrkhat ïa kane ka kam, ba kin pyrkhat biang bad ba kin lah, ba kin sngewbha, ngi kyrpad ïa ki ba kin sngewbha ban weng noh, ban ïaid noh ha ka lynti kaba ban pdiang ïa ka jingroi jingpar jong ka shnong ka thaw ka jong ngi. Na bynta ki longdien ki ban sa wan, ym dei ba ngin pyrkhat tang kane ka khyllipmat ba mynta kaba ngin ïa im ha ka rep ka riang, hynrei ka por ka nang kylla, pyrkhat noh kita ki longdien kiba shadien.